Kanegade du dashin Meghalaya but ni pediang sengobhai pi baro syaka thup khubor mentaka janmit shwaban pash ki khubor ki babania ngenya pet shwai ki mat bakong san. Ngaus kem ke BJP namar ke jingla ban wan biang syaka bor hadian live house nem namar baki dak kishin ki pin I ya ke jing remno jong ka seng Aam Aadmi Party. Bu thong ke jilla Meghalaya ban ai jing hikai ya ki lai hajar ngut ki nurse ban yo kam ha Japan ya kren menteri rang ba ke jilla ban don ke jingate ha kaliang ka khayi pateng bat ke ken hon jong ka Japan. Ke railway station meningkong ka Meghalaya yo ka Mendi Pathar station ya ka jing job ha ka jing penha balakit da ka rail ha ka sin meningkong Ngaus kem u CEM ke KHADC uba longru ukirtong ke NPP uba penyat sing SIM ban job ha ke MDC election nanong khumai. Ban lek menteri rampa ke jilla Meghalaya ban petka ya ke limpung yelek kai ISL ha Shillong ringkat bat ki khatsau hajar ngut ki riu 8 football. Ki khubor ki babania Ka BJP ka don ka jing ngau kemen ban thau ya ka sarkar ha Delhi hadian live house nem ha ka ba ka result jong ka election ka yeng dor bar thau an ka pin I ya ka jing sha remno jong ka seng Aam Aadmi Party. Menteri rang ba du ka ri ha ka jing tho jong ha social media ula ngau ngo ya ki nong Delhi namar ka ni ka jing job ka ba kraw bagila ai sha ka seng. Menteri rang ba barim ke Delhi u Arvind Kejriwal u blasha remno ha ukirtong ke BJP u Parvesh Sahib Verma ula pediang ya ka result jong ka jingat he vote syaka yeng dor bar thau an ke Delhi bat ula buram ru ya ka rai bala ai de ki briu जो देश को विकास का मॉडल ऑफ गवर्नेंस दिया है जो सुशासन से भारत आज विकसित भारत बनने के लिए तेज गति से आगे बढ़ रहा है जो दिल्ली के लोगों ने गत 10 वर्षों में भ्रष्टाचार अराजकता और विकास से वंचित रहने का दुख देखा है उसके सामने प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो देश को एक विश्वास दिया है और अच्छे कामों से देशवासियों की सेवा की है उसके लिए दिल्ली के लोगों अब जो जनता ने हमें निर्णय दिया है हम न केवल एक कंस्ट्रक्टिव ऑपोजिशन का रोल निभाएंगे बल्कि हम समाज सेवा जनता के सुख दुख में काम आना व्यक्तिगत तौर पे जिसको भी जो ज़रूरत होगी हम लोगों के सुख दुख में हमेशा काम आएंगे Menteri rang ba ka jilla u Conrad ke sangma ula ong ba ka jilla kelas dang ban mi syakmat ban kentiu ya ka jinga trei lang na ka jinga dei parlok bat ka India ba ka don bat ka ri Japan. Habia kren halor ka Economic Partnership Agreement ka batmu ban penklan ya ka jinga te na ka benta ban yo ya ka yo ka kot ha padeng kini ki ari ha ka 5th India Japan Conclave ka bala penlong ha gawahati Menteri rang ba ka jilla ula ong ba ka jilla kala pli ya ka lat na ka benta ki khna samla ban yo ya ka jing hikai na ka benta ban yo kam sa Japan. Da ka basdang dakatu ka ni ki nos ki bala yo kam ka jilla menta kala nang yo ban pli lat shushu ban ai jing hikai saya kumbalai hajar ngut Nas hakisnem ki banwan. Expand and become into huge opportunities where our two nations can really work with each other and at the same time economically prosper. And it is this relationship and trust and the efforts by our Honorable Prime Minister which has motivated states like ours and many other states to take the step towards improving that partnership at the state level also with Japan. I'm very, very clear in terms of the strategy for a state like ours. We're not a very big state, and there are certain areas of strengths that we have, certain opportunities that we have, and we would like to be very focused in the way we move forward.
Kasien jam ke bansa jingkan mau ha katanat rel jong ki benta shete la mingi ha ka ba ka Mendi Pathar Railway Station ha Meghalaya ka ba hap hapo ka Rongia Division jong ka North East Frontier Railway kala job ha ka jing penya ya ki rel kitmar baningkong ha ka South Rik ubnai rimpang ka Mendi Pathar Railway Station ke belas dang trekam nadu ka arp kandai trik unailar arhajar khatsau kedai ka railway station ke baningkong ha Meghalaya kene ka rel kitmar ka donya arp huai tali ki kali ki bakit ya ukhau na ka benta ka Food Corporation jong ka India kala 1 poi ha Mendi Pathar Station ha kapor khandai arpo min step bat la penyang ban yo penhap ya ki mar ha kapor khandai sau po min step Kaseng National People's Party NPP kelapen kreb ha na kabenta ka election sa Autonomous District Council ha gajilla ha kade ka kinti kaseng kelapen bana ban penyeng hado san pulai ngut ki kertong bakin thop na KHADC bat GHADC ha bakren bat ka Didi Meghalaya u kertong ka NPP na Nong Thamai constituency ubalong ru CEM ka KHADC uba penyait sing SIM udon ka jing ngau scam ban job ha kane ka kinti wat lada udong long uba Thamai ban yeng na kade ka constituency. Habakali syapang ukertong uban yakun persya bat uba klan menta ka kinti uba SIM ong bakajing yakun ka long bet persya ya barok sangut ki biakun na Nong Thamai. Hanga hinga so na barok kini ki hinru sangut ki hinrungut ki kandidat barok ngide ki Thamai sudah hakan ni constituency kata ka baningkom ka baar pat ki ba ngila ilongkum si perlok ngi thu ithau iwe te hisien ba ki ngila yami hi hakamadan ka jingele ngi hapshim hi ba kandon be hi ka jingele bat barok om tang bat uno kandidat Mission Director ka Drug Reduction, Elimination and Action Mission uba Francis Karshiying ulalam khmat ya ka kinhon jong ki khatwei ngut ki dikhot sha Kerala ha ka jinglet jingo ba laisngi ban sngo thu ya ka rukom trekam ka bakham kiu jong ka jilla Kerala ka jing job ha ka ba pen sngo thu pat ba ban yarap ya ki brieu ki bla ngop ha ka jing di buat ka kinhon ka lai shim menta ha ka jing ya kren bat ki nong shim menta ba pher bat ki rieu shampang na ki jaka pau ha ka ba pen bha ya ki brieu ki bla ngop ha ka jing di buat ka kinhon ka lai kendu ru ya ki he pulit ban tip ya ki buj bat ki jing trekam ban ya le persya ya ki jing jong udrok Ki pulit ka North Garo Hills District Madagasni kila yo ban kurup no ya katuk-tuk kabla sya tu kabla pentip belaja Dangshan Hamatia Police Station Golpara bat kila kem ya sangut ki briu ki badan kti ha kane ka kam la pentip baya kane ka bike pulsar la yo bat hawagesi ha gajing etre kenra lang ha padeng ki pulit ka Meghalaya bat ki pulit ka Assam Shu sakaway pat ka tuk-tuk layo ban kurup daki pulit yaw gairong ha North Garo Hills. La pentip baya kini ki tuk-tuk latmu ban penpoy sya Rongora ban penpoy pat Syakari Bangladesh. Ka Urban Primary Health Center ka badan halum kerwiang kala penlong ya ka orientation program hinin kesngi na kabenta ki dekhot jong ka Mahila Arogya Samiti ka badai ka kinhon jong ki longkme ki ba IT ban pen sngo thu ha ka imlang sa lang halor ban pen bha ya ka kot ka khia bat ban weng ya ki jing ki bia dei bat ka kot ka khia ka jing thmu ba khmat jong ka de ka program orientation ka long ban kintiu ya ka jing dei ka bajan ha padeng ki nong tre jong ka jaka ai jing sumar ki asha bat ki dekhot jong ka Mahila Arogya Samiti hakishnong ba pher hagare ga jo kasngi la buuru ya ka jaka ai jing sumar ba kerpang da ka PHC lom kerwiang haka community hall jong ka dorbar shnong gets its birth dose in the hospital wherever it is born, the child is born, then it has to come at 6 weeks, 10 weeks, 14 weeks and at 9 months to get its immunization to be fully immunized. After that, the child has to come between 16 to 24 months for complete immunization, then at 5 to 6 years and then at 10 and at 16 years when the person becomes an adolescent. So it is very important for us to make the community understand that if we will not immunize our children, we will lose precious lives only because we didn't go and we didn't get the vaccination.
Menteri Rangba ke Jilla Meghalaya Konrad ke Sangma haringkat ki hajar ngut ki riu ej football. Kila tuat Madan Jawaharlal Nehru Stadium ha Polo Shillong ban sakhi ya ke jingele kai Indian Super League beningkong ha ke Jilla. Katba ke jingele kai beralong hapreng ke North East United Football Club bat ke Mumbai City Football Club nin kesngi layo ya ke jing syak rem jong ke North East United ke balong kum ke jingele kai ke basak ken mau ha ke history jong ke football ha ke nikatan. Ke Mumbai City Football Club kala penrem ya ke North East United Football Club da arko la not. Kajing song shit jong ki pajba kentop ya Menteri Rangba ke Jilla ka pen ishai ya ka nam jong ka nong ba Shillong kum ka nong ba jong ka jing elek kai football ha India. Mentapat nginyapet ya kajing long jingman kasun meneng hatura. Kajing kreat kalong kat lai degree Celsius, bat kajing shit kalong arpunyau degree Celsius. Kajing sngem ka hau-hau mentakas ngi kalong lai pupra na kashispa. Habapai pat kanong ba Shillong, kajing kreat kalong lai point saw degree Celsius, bat kajing shit kalong kat nyau point nyau degree Celsius. Kajing sngem ka hau-hau mentakas ngi kalong saw pupra na kashispa. Kan baha jawai pat, kajing kreat kalong pra degree Celsius, bat kajing shit kalong arpo degree Celsius. Kajing sngem kahau-hau matakas ngi kalong south way na kashispa. Kasun meneng kan rang hatura jawai bat Shillong. Shwaban po siya kabakut jong katup kubor nginyapet biang sasisien yakimat bakongsan. Scam ke BJP namar ke jingla ban wan biang siya kabor hadin live host nem namar ba kidak kishen kipen ya ke jingrem no jong ka seng Aam Aadmi Party. Buat hong ke Jilla Meghalaya ban ai jing hikai ya ki lai hajar ngut ki nurse ban yok kam ha Japan ya kren Menteri Rangba ke Jilla ban don ke jingete hakaliang ka khayi pateng bat ka kenhon jong ke Japan. Ka railway station meningkong ka Meghalaya yo ka Mendi Pathar station ya ka jing job ha ka jing panha balakit da ka rail ha ka sien meningkong Snowscam UCEM ka KHADC ubalong ru ukertong ka NPP uba penyait sing siem ban job ha ka MDC election na nong thamai. Badlet Menteri Rangba ke Jilla Meghalaya ban petka ya kelimpong yelek kai ISL ha Shillong ringkat bat ki khatsau hajar ngut ki riu 8 football. Te parlok katung ilapoy siya kabakut jong katup kubor jungi mentaka janmit hadu bangin dia syambiang bat pila syai kesngi kublay pi baro.